Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Haka arpo itrik unaitong arjar arpo, kaseng kisamla pulie, kakasi Students Union, kalapan sengau hau menteri rang ba kajelau Konrad K. Sangma, ban persyak ya kajing petha jong ka University Grants Commission, ya ki skul ba paper kibat dana negeri India, bakin penlong no ya ke eksamen, haka bakut jong beranai lur, wat apa deng kajing sepriang jong kenyang jingpang coronavirus, hagari brokwe. Habai keren bagi lak petai kubor, u chairman, jong ka Education Cell, ka KSU, usamla Raymond Kharjanau loong, balada penlong ke eksamen yaman tahi, kan bu jingma, namar, kajing kiu jong ki bapang COVID-19 haka jela, man la kasngi, bat haka babun ru, na kisamla pulie na keleng ki jela, kinwan banilai ki eksamen, bat kani ke bu jing ru ban penbiang ya ki quarantine center. Haka baidai bakani ulai thuru, bau menteri rang ba ula penpau, haka seng, ba unshim kia ban lei halor kani kajing pensengau jong ka KSU. KSU la yo kelat ban ai ka chiti u chief minister buram bat nak liang sel la yo tho sha u HRD minister buram nang meneng nang yo pha ma kamil haba ngai highlight la kado ba yang kita jinge la da pelong kini exam lam hadian ba UGC haki hau bunai la akan rutrik la ya guideline thmai man kantui ki university hakaleng jong kari India bro we pelong ki exam nam ta ki final year te nakaliang jong hadian bingla le ya ka research ila ba tanghani huru la don lupa hadu nyok spot tam ki khna final year ki banwan la ba kumbangi sakhim da ba ka jingkiu jong kes covid apo ka jalaru ko de hadian jingwan ibana ba te kan long ai ka pobu jingma om tang ya kitu ki bawan na ba banwan pulia banwan tho exam ndai wat ka jala hiru prohoi namar ba ki quarantine center ru ki numla ban pendap kin ta ka jingwan mansa ki jong ti nong tho exam te ba ki phai ba chini private university majority ni da mom no 90% kindai bet ki bana par ki ban tho exam te wat ki hadian bangla wat jingtip ba wat ki institution ki ba khamret lu ki ba buni kena puli nabar ki don hadu ba arajar saspa arajar mut ki ba shim admission man laus nem te kat do ki kat so kan no ki bandon ba tho exam nei te dum no kan nora be total po state ki ban tho exam bana bar la no klem kunai ka san hajar mut ki kena bakin quarantine ni ki hatu ki institution ki la namla debat hatu ka jingkali ka khra kolong ba lakan bu jingma ba ya ka jala bo we de ada habai ni phang dingla yo ba tho cha charli minister ba ni kermen ru ba un shim khia ni banta